Shikin hon ki khon ki hajar jaka hima nong spong minta kasi kharwai tarik ulbe aja arpuai kilatur jaka office toy kam jaka KHDC bandawa weng noi acting CM ka hima bat banthung no dus CM ubapura kini ki khon ki hajar ki blara ki banner ba ki plakat ki kentup ki kenthai bat ki shenrang Manakor Sibiang Kalam Katung Kariti Kadustor Jokahima Noxpo Ni acting chief ni kentiu sini la susot jubor di mama jumi tung bakra batri jongka hima khamda kajing pentip seni kakur nado mensamsnam arjar arpo tikumta nakalian kajungi lawan bu sibul ba di komplain tenre Kremle ye tikumta menta kasni ba ngimban si ban hapsim no ni sinjam kabangin hawan manyami padba haga ni ka pulau jong ka council nagada ba kani council kan pay score no namar ba kum bagalong hangni ru sinsar di parti dulu mak MPP te ha state government ru kumju te lakuno kuno ngakwa ba kindai ban long kaju men ka bo mo namar ka council hi kadis council ka dim long kham halor ban ka state jin sisa lai khen hadi ki por ki ban swa henrei kumakalong menta ni tu ti ka state government ka i ba ka jing khlan bor jong ka ikhtiar ka district council henrei da ka jingdam pa da jing kibre ho district council kimnang ban panan kami ki ki atir ki ba sarkar india ka ai ka ba pungkuk bo warna ka jingdawa jong i ba menta kolong ban la kimla ban la kim la ban ri state yo Patrick Simyong ko musim mapura jong kahima long spong Henry ki deban thung no sa do way ko acting chief uban pet sipo kadba kani ka inquiry habi de ulu musim mapura kanang ya sakma Henry ka ik ba perlong ba kim so tanak pa yo continuous ini bulong ko acting chief Henry la pibu na sa de no kalong maki ki jong ki ba ki acting chief de deban ni tre rangkat lam pa ba harangkat bagi bakra batri jong kahima am bolong ko ni continuous ini pada ubang dan kajing tre kam rangkat bagi bakra batri jong kahima ani wat ki sotos no kim tre de tre kam rangkat badu Kinagilam kini ka kinuhun kilay kunduriu ba Jampor Ward Executive Member bade pejaki ilaka administration matpin sengawi ka jingdawa jongki Uba W Jirwa Noyalam Jagani ka kinuhun ubadeiru persa jong ulingdong ubasha suspend ho acting CM ulai thu khamba balai gani ka kinuhun jiki khun ki hajar ka hima ki dawa banweng no new acting CM Lada ka district council kamla banle AA hawi dei ba kane ka jingdawa ka jongi ba ka jingi kran ka jongi manta ngimban se ba nakaliang ka jongi ngin hab ai na ka jingtho sha ka Ministry of Homes and Affairs Government of India bandawa no la ka jong ka regional council ngim ko shu banong banyatri rang karu ba ka district council ngin ya yang kejuk kum giti ki por men handa bala kuno ngin ya no kata ka benta kata kam sngap kata kolong ba ngin pan ba no ka regional council ha ka ba governor no khle jong ka council